Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. WMDC jong Voice of the People Party VPP na North Jawai Ma Andrew Shullai, minin kasing ulay Iakynduh baru Deputy Commissioner jong Western Hills District, hadin ba ulay yo jing ujo na kibay penyat skul, kumjuru na ki long kami long kapa, bampat don ba yo khaw, yaki kena kat kum baladay ban yo hakam midday meal haki skul. Kini ki skul ki day jong ka sarkar, bat kumjuru ki bayarap da ka sarkar na do ki lower primary bat ki upper primary. Hakaleng ka sor Jawai ki bam dan satya ya ka jing yo khaw jong ki kat kum balabaha baki day ban yo bat ru ki lado la kat tu kat ni banai menta umandri ulo ong ru bam dan satya ka jing penshai shanu laja uni ukhaw bat kala day ru kapor bakin yo ki kena hakaba kala ru bandan ru kiba lapendan kamtu yo ni ukhaw baki lado no kini ki kena shu ulo ong ru ba kaniru kala bandai bakadan ka shalendet hakaba kala ru bandan ba kadan ka jingbam tu yaki hok jang ki kena khamtam ki bawan na ki long yeng long sem ki baduna hakayo ka kot ka jangki kumta ulakan tu yaw deputy commissioner ban shim khia yakani khnang bagi kena ki namdu yaka hok jangki yaka baw dc ru ulakular bon shim khia yakani bat ru ban petho bat pet benya yakani ka jingjah